alias kawan Rashapi, ya ke kod yara papura, ka General Studies Paper 1. Pinking aktiar lede, na ke benda ki competitive exam, kum ke MCS, MPS, bat ki way ki allied services. Kat kum ka syllabus, but to my tam, jong ke MPSC, araja R4R. Pila ban yo ye ka, na kitukan kod paro ha shilong. Manu bala bangai ba kagita balashnahi usamla na markasa klem da don bahikai manu kapoi shadu kinong tamba paunam na Amerika. Uni usamla obadon ye kete kesam bagerpang balatip kerteng kum usamla marken sai dieng do ulashna bon ba kitiertem kentup nadu kitiertem khasi kum kidui tara kitier pun bat ki bakham bon kidei kigita. Utai usamla habaya kren bad umau for ulai thuru baula persang ban penwan durhi ya bun bah ki gita da ka bapandon kam de kitiar ki ba ula ban yo na yeu nahan klem da don kam ban lithi na ki yeu kerpang lengba ke ni ke video pin sayo iru markman ya ki ja gita ki ba penwan dur haki rukam bad don ru ki ba ula penwan dur haki rukam bapla kabakam sutanat kalong bawat yale di danang bah bantem henry don pat ki paralok nong tem bakon thup yo usam la rimon marthong but usam la crown nong lai ki bajuan mantes ya ki te ki tem ya ki te tem usam la marken sai ula jushna hayeng kabo ai kerteng daka basan darson luteri kabola ainam kerpang haka kerteng ukupa to mentang ini skap markman ya ka jingya lenti jong uni usam la ba kumnu upoi banchna ya ki te tem Tenjunga gede I markem siding do, but la kaya nga hak siang overtun, west sales miswa, ta hak district batumai, but la penhe pensana nga hak to siang I te shani markasa na po siang ka. Idan la hani but perlok junga I ba remon bertong, but I ba krakupa nongat. Ni gede perlok baju ayam sim hak nek kamu kumatray, kam tama ka ba tas ya kitar ki pangasana marel de ngam da de no dam ji sha te ngate tung no shana te ki de makki ki ba tas ya kitar ken kana ko biang kana kijing tuna ne putai te ngai khulai ya ki ru na kalian jong mo pho ba ngai khulai kapang e ya isa aldos molo te na ko ta jong I bai la ni yo ban ya kan lang ku ne te ko kajing Kejisna kini kita tengah sedang nadu senabar kenda akad kendai. Te shwa ka lockdown ke. Te hakitu puar jinsha rang shana tang kini ki jiktam kasih dah. Di kara marung at. Kapan kong hiti kare marung at kemana shana ke. Te hati masalah sekadar tara. Nata hadir nanti masa persang dah kejing yarap jong Google, YouTube, pan le kini ki Western musical instruments ukulele, mandolin, gitar, nanta kini ki banjo, resonator gitar, kibun jat jinsha kita masna mendai tang kini ki ajat kan. Kabanga kam fokus mainly te kadai ki acoustic instruments kan. Nama ki acoustic instruments pat ki dai kita ki pakam masna. Nomor hihaban yo katun tang naga body jong ka kita te dai kum ki electric guitar pat tun mainly kami naka pick ups ta te dai ki acoustic guitar pat ki kamlong kerpang ngam yo jing ka jing sha te kadai tang ka jing persyahi ten kong hi te kadai tang ka jing eksperimen la ban ong ngam da tmu jing sha bakan ngam da dan kata ka jing an ong kum do kamdodan kan kita kajing kemit lenti kan baki ni kita kin long fully functional mah tin parang ong te andre kamta mi kini kita western nomor ba ni shane ngimdan pi jakaban ba aji kai kan kumno ba shna kini kita te ngam tip thara sha ki jaka shakiwe ki jakari thor ngri india ki la bandan ne se te ka shelji e kum yang ang yo kita ki jing kai dari kadai tang ka jing trashton ka sabu blai ai mo ni blai ban pen le no ta leng ba ka jing trashton kan ban le research ban ma pia leng ba Google, YouTube kiwi websites ba ta phang ka ko shana ki ta te ka basa pat kadai ka
kajing trash tom nanti kan kawai ka kapakongsan kadai ka passion pi lara klam ka passion mun la pile kan mun kam tajing mut passion nang ta dal kamban pendut por dedication ka sacrifice mah dal kam kita bakam kongsan bangan ajing Kenya kata kajing kan atli inembang ang masuk te namar pabun ngaladi te namar bang asdang na ki traditional instruments am ba kham yat bun hi kidai ki ritara kan te andre hadin jong u hadin warjak nai kumut kawan katu lockdown deh lockdown arja pho te hakitu por ngasdang bang deh ki western instruments ru ki ya hi ndai bang ki ya kan kam tam ka tu string kita ki kam ya be ba customer mar mata kini company kam tam company na po India ki kam dan shu ki basana ki tu string kita kan ya ba import be na ba hani pa ki yo kan taru to bit kini gitar bun sin ki ya hi po pat ki local musicians kan ki no tam kasi jami na ta dan pat ka to ni ki ba ya cha Assam anta dan customer we anu na Kolkata padan iwe na po USA pan ita te ide collector dan de projong ma du majau ke telung bajung I le se yo kubor pang ka kam ka bang tre pat kam padai kam ka ba ngala dan kata jing te betu kata ta ne re telung bajung I le se te ngayo ka order na I ke ita na po USA ke hadu matang pada pendat marka kawai kapakongsan hi ban yo ya ka kiki ko ma phi kinot kamot ka international ni khat dai hak te parang te ban yo international hi outle hinala de te andrai na ki pat ki wan batas ke ki skap ka sound ko kum do ka dan em ka ching shubuna kum ngan pa inak sa kum ka kita kini ki ka action jong strings action kamut ka jing ka height jong ki strings bat kini fret ka tak ka action te lumba jong ki kamut ki ha ki ai ki feedback ka ha ka e ka banta ka bang haban penbiang ka height de bun sin le hin den re dan pat ten ki ka banta ka ba le se la ka high palat ka action kamut ka kham e batam te mainly ga jing yarap ju kita ka debe pan test ke instrument kawai ka bantam kong san hi re sound ko mala ngan shatu no ya ban kong mo ni kong a shana ya ka ukulele ka ta ka de western instruments no ka ukulele ka ni tamba ka ni ka de ka shana hadin mo ta ka ban kong ko shu de ha shana ni kong a shana kini ki jitam khasiam ki jitam khasi ki long fretless ha ba long fretless kamut kim don scale kumut ka jing tau nang ya ni ta ma un not sure subtle jong ka bridge kan de kini jitam khasi kim don scale ka sok kan phi ha ba phi nyan ye ki note ye ki kumut phi antat hi de re ba poi kini ki western instruments ban kini ki ka scale ka no fix kan de phi ban divide ye kini slots kumno ban phi ye kini slots ba panda ki friend taban pension usal haka aja ka babia te ning kong hi tenga fail kan mujudan nga try bale kan no kam klam ka failure kan te rilung ba ka failure la rangi trash tam mun yo e jing kai da kumno ban angia cha kwan ba bet ni mlaya mang matam kani kade tang ka jing ai ko penongan shatu kner bangan shrai kani ka banjo ma kembang riam gumtang astrat kini jing rai traditional country bat ki bluegrass te hanto gidan kini ki jingtam kan ka banjo sinta kita steel guitar ta kiwi pat kum violin mandolin ma te ka ngasashna kani ka datang justoman ngaku ai ban persyang siya mo ban perpit de matam dan re kasyang syam jingia mar kwe kapor ban praktesu ngam na kamyo mar
bunsin nga kampung por hawan sana teh ya bang tan kata kan kau kajing ya try lada kikyo sang mat kita musicians teh kin lahi dan ray kiru isha kim pada yo batam ya pancho sio kata gum do kam pada de se kana syam jing kiru dengan sepuluh kum no kajing sawama Kani ada kalong hikum ka gitar kan. Tam makiru gi. Kani ka ansi batai kendat mo. Kani ka David ka box. Kani ka David top spot mo. Ansi batai. Kani pat kalong kum ka ong kum no kalong kum ka risna to kon kan. Nomor haki risna to gitar ansi pen ikum kani. Kani ka risna to gitar. Kasi kara friend jong kani bat ka acoustic guitar kalong ba ka acoustic guitar ka sound kami bet tan na ka padi kan na ka ting kan ngin ong na kani top ka back bat ki size kan tiendre ka snoter guitar pat ka don ka kun ka bagi tap support ka to ka kun ka panlong ya ka sound ba kan kamlong ka per gin bat kini ki acoustic guitar Tika long hakani ka style hi tang ba kabari ka red tika kon ru kam ka kon te kadani ki jeng per na sa hajing sha kani nga shna ha dor jong parang man shwa ki shna ki to ki siga box kan kini ki siga bak shadi parang ki jadon am to sunduk te ya ki to sunduk pan ngan shwa ai ka story kendan Unong shana nung ang kasiga box gitar kamud ushana nomor ba umyo bantit ya ka gitar ya ka pasti gitar kan te haktin kasingil awan ong no ka gitar jong kibaduk kan gitar menduk kumyo nomor ba kador katap kan te kamlong kan kum kini kiwe gitar te kan ni ruga shana kata kador kan kamden kasiga box insya ka te ka box mo shana hi Kani ngan batai knet ki babun ki ong ya kani kada ki khat ka ki bom tip kan ki khat ka steel gitar te kamre ka steel gitar misha ka steel gitar ka David ka gitar ka ba kalong kumni hi kan tang ba ka sound ka mi na pick up te kalong electric kan kani pat kalong acoustic na no kani laban ang ka kalong kum ka steel gitar hi tang ba ka acoustic version kan gitar alam khadak dan tongke kini ru je shat non kama kini jing roy country ki blues bluegrass kadar ke jing affair ka sound ba kini ki acoustic gitar nata barabar ba penot kam me kani gitar ka dai haba stem slide ya la bantam ha ka dur jang standard gitar ru ka shong tuning na ta ka kom shong ya ka excel not mainly ka dai da slide Kidar pat
ngan syatu ya ka dor jong ka akustik gitar kan mar nga habang snack ni gitar ngamlet ka ngamlet plywood te ki dai be ki solid wood ha ki ding be te ka jinga par plan ka solid wood but ka ply kan ka long ka miknian kini ki grains jong ki ding te kemud ki side ding ya kasih deh kini ki long straight kan kat ba ka ply pat nomor ka don stop ki don ki grains ki ba don long ki don ki ba ha no cross untuk kan tika sound te kan ya per kan nomor ba ki sound waves ki ba mi na kan ka basana ka ding kan ka solid top ni laban on ki sound waves su ki travel back kan straight mo kat ba kan ka ply te ka dan ni ka chim ya per mo bat ka ading kan te ban shana kini ki gitar da ka ding balong solid ka malhab nyat stang mata ka kham sim por te atar ka sound ru ka kham sotamat ke abe nu jar bat kini ki ply ke ka dor ka ba shana ka ba ridu ka akustik gitar ashana haki fresh tank na jaram to te klamu pick up kata mar atak ka wiru ngale custom made ang last food custom te kamut ba habale ki ne ki electronics kamut kum pick up ni haban snap ya ka jingla jong customer ke teng customer ko ba hajar la hajar ne shwa jar tar tang ya ki pick up ke te ka dor ka ya pa ko ne ko pat ke ko shana kani le ka solid ba ya ka David ka solid tiang ka ban kan ti ka sound ka mami nang ni ka David mainly na pick up ka tang ba ka tun te ka dan hi jia pha ko ina ka ding na ko pat ka imla ban ong ba tang pick up lang pandai pick up ha kan ka ding ru kan ban ke ju sound kan ni ai ki dat ka jia pha ka tang ba ha ki score ki bom da dai ki nam tam te ki masuk aki profesional musician te ki sutu ya kan jia par plan ko ga dim ko pa ba yu jore ki gitar batit na yo bat ba snai ba market site ki la long ki good quality kan tentang datit na yo mut ba gilang yo ki ding ki ba ki kun no ki kedor no datit ki dor ki ba ko le ko jar ndre islam i ba ila batan pate lalu ki tu ki kini ki terus cepo lalu ki rukum pendak ki ni ki Fred taterta te ki kani ka gitar mene habang ates ka sound kolong ka bas bah bantem ki cingruai rock cingruai metal kan te kani ka gitar itu kebani ko isna tentang asap ka sound lah sound juga juga heavy bah ngakat electroacoustic kemudian ni kalong bantam elektrik ki pick up kidai ki pick up jeng elektrik kita kan
tang ba hitam tang akustik ru kalong kan tang ba kini kisah sobang ba man tem tu jing rai balong jazz type tu teh genre gitar te ajing sha ki dai gitar tray ding hi kan tang ba kawai kan cuba tai kinong gitar ki bang punot kam ki dang dai tang ki manual teh te kemudian ki long kum kini ki rendah mo ki plena ki mut dang hap adjust be jak ti dah dan ni nyat ke ki ding ke te jing sha dan kam hi kini ki ter ba kum ki tu ka karenda ka ba long be kum ka met ke ta ka long automatic ke ta thap nang ne ka mi sha tai ka mun ya ka size jong ka ding ke haka kalau uniform teh ka haji gerban ke dan banyak kini kini bang kini kita di mana pernah kam kalau ka kam kan nama ba teng ya ka ding khatam ka bala he no la pinyat ka ding ko kadan ka bata ka ba kam yo dan ka bata kam yo sta dia finishing ya ta mut hamle hi da ki kita ki renda kini ki hantu ini kita tentang kini hi jangan benar lagi pat kita ba te hang ba band ini size jo gitar tu megani ta ti pareng pat kidan lagi kidan ki ba dan to ka thermal sheet te mun atur la ban chu thap na ta plot ta lain la pen skam ya ka tim tu sa thap kerja frame ke dan pakai kerja frame ke kemudian kala kam tu kala ne hide dan renga pa na update lagi dan ini tahun najong kan kemudian lagi tiar ban penon kam kum ki kini ki penting ayo kata kadai ka jing trang ka ban kong ai jonga kan ban penya dan ka jing trang jonga long ba kani kam dai ban susah kut ni re la kalau ka ban jong play mo kan long kum ka wei na ki prang kan ka ba ham mo ke ka ban pa re ka ba bha kan namar bunsin hi haba kini ki brand ki shana ki tertam shana na ka ka mass production te ki shana na ka ka quality ke jing kwa jonga par kalong ka quality kan yom ka quantity te om tang ka ta hre ke jing thmu jonga hi ka long ban ai jing ka ki chi pa mar tang im la phi ban garanti ka ya kam ke kam sarkar kam tam mo bro ba pule bunsin ki pule kadang me pin ti be kam sarkar te hre ka shem jing e taban yo kam sarkar tamba kawai pat kalong ba ban shi me ta kesim jam ban ai ji kai ki we kan de kam pasut ma ka jing lot ka pun te ya ban thet ki ma chen nang ta bun ja ji kan a ji shai la dan we a nong ya rap ma sha kan tamba kawai pat ba ka bai la kan ka bai nong ge ni la ma pat la ta ban sil tu la ba sil tu we na ma ba ka jing tre ka long su ki te ta kawai ru ngati ki te ra ka dor ka ta am susne hi ya ki ru plima la kan ban ka shan ya la dia ta na ta tu la pa ai mar ha ba ka dor ka bare mar ki haban ya abun no haban train shwa ki kum no bakin nam dai ba ong ba mariawan hane la nang ban train no na ru le ngap nu pot ma shwa dai ba ong ba maria shana ka long te teng le simport ki pau ta si ya pot ba sedang ni kam ke tambang le research ba thok ba do ba so thu ya kum no bare ban le Kadai mencip senam hi porba yelik kas po markham ko ka jaka bitra masini kibu ni jaka sini ki bitra mak yang yelik kai bari wi junior colleague jangan ba alat senongri di MCS officer yo posting ni amai rang ni ti yang phone bari yo ka li page dan ni samlang ba ba shna ni tam ni ngai tang poi perkhat bale ka hadu kan ni kita kijing tam na ko besli no ki ukulele na ki steel guitar 12 string guitar kai wi mlan na ta ki sound effect ki prepare de la pendai po ka speaker im zo ki holo ki ti nong tu ke ka saya we ri phi ki parok dengan media ba ng kan ti wi ban kin tip ko thai ki om tum kan ki business ne ya ka sap wan bu re ko ba kan pa pa thai ren kani kawai ban ong na ta ki kinong tiet kini ki gitar kini ki tertam ai ba makan sai haba ki ko ban tiet ki tiar sungu bah ba kinong dei ban nak ya khanyat dar than mar kini ki tiar
kilong banen nujo ba kiba ha yo de ki kiba ya persibun ki te ngalap bunsin ba haba ngadon hang ni ngalap bunsin ba kidon ki briu kiba ki ko ban ti de ki tem kiba la sundor sipo hajar kana hajar sejero ki ko be kadar san briu hajar kum kita te stang ladang ti lagi dukan daki tiar ki bang sa ki plywood no lani de ki mar ki ba kaptat dor de tiar ba snai ba het mar ka site kilong ki ba ram dor pan du ki materials sakam jingsna na nata ka quality jong ki sound ru ka sound ru kalong ka ba baham ka best te ngakentu ba nata ki ko bantit kemut ki haban na bu chai ka dor ka ba ka no ka ki kwa kenang ba kan suk i nong senaru ba in ayat ki customer yang kata ka dor ka ba ki kwa